Bnia, Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi ulapanya ya ke National Conference Jongki Chief Secretary New Delhi. Ketika jengalang balai sengi kelas sedang henin kesengi. Haringkat ketong jong ke jengyo I jengai jong Menteri Rangbadu Kari dak bepentrai kami ke nongrim jong ke jengi terelang hapedeng ke sorkar pedeng bat ki sorkar jila. But ya ke ni National Conference Jongki Chief Secretary lapan long ban penslur ya ke jengi shimbenta ke liang ke sinshar khadar bat ke jengi snok tilang hapedeng ke sorkar pedeng bat ki sorkar jila. Ketika jengi lang kelas sakhi ke jengi shimbenta jong palat ars pa ngut bekentup ekonomi kemat nak liang ke sorkar pedeng ki Chief Secretary lembat kiwe ki he officer jong baro ki jila bat Union Territory. Ka India bat Russia ki lasoi ya ki protocol on consultation nak benta ki South Nemanwan kata na do 8,000 pusau hadu 8,000 pra banya cha khamat nak jengi trelang ha kaliang kayo ka kot ka kam khai boarding lat penyeso bat kiwe ya kane la soi ha kapor jong kali jingle jungo menteri ketanat ki kambari u Dr. S. J. Shankar se Russia. Menteri ulai keren bat menteri ketanat kambari ke Russia, Sergei Lavrov, ha Moscow banya merjing mutru, ha lor ki babon ki mat, bekentup ya kathan Indo-Pacific, Ukraine, bat kejing ikan ad ha pedang ke Israel bat Gaza. Ha kajo kapor ulai kendo yo simbot menteri rangba ke Russia, Denis Manturov, bat President ke Russia, Vladimir Putin, ha Moscow. Ka Indian National Congress hine kesengi kelarake kesengi seng bashis pa lai pukandai senem jongka. Ka Congress kelapen krep banya chakmat hakabai day baka jingalap election shaka Lok Sabha ha usnem manwan lingba ka jingya pat ba hain tanyar ham kaban salong hasor Nagpur Maharashtra. Kinong yalam ka seng kila ong ba President ka Congress u Mallikarjun Kharge haringkat ki kliat nong yalam barem ka seng ka Sonia Gandhi bat Rahul Gandhi kinsa ajan kran ha kate ke jingyat padba ha ka jingyat lenti jok ka Congress nadu bala seng yeka ha ka at pra trek uno pra khat praspa prapusan ka tarik bat ka por jong ka snem kila sakhi ke popon ki jingroi bat ki jingkla. Menteri Rangba ke Jilla, Conrad K. Sangma ulak kentat ya kanu ke jeng temu jong ke sorkar bantit helikopter na ke benta ke Jilla na mar ke jeng ha ke liang ke jeng lut bat ke jeng bit jeng biang beidei bat ke ni ke benta. Ha bejubab ya ke kubor ke balami ha ke wein ke kot kubor ha lor ke jeng temu ke sorkar bantit ya ke twin engine helikopter bankit ye ki VIP. Menteri Rangba ulaong ba ke te ke kubor ha ke jeng shisha kla long ke babakla. Ulaong ba ka Meghalaya kamshim lami shakamat bat kanu ka tender ne pin I ya kajing temu bantit ya kanu ka helikopter namar ka long ka baremdor hinrei kan shupin mi tender na ka bentaban shimwai bat kajing shimwai beshipor kat kum kajing donkam bat kajing shakri. Our VIP movements are limited, but at the same time I must also say that choppers are necessary sometimes because it saves a lot of time and sometimes urgent movements need to be done by senior leaders, and for all those purposes we do require the chopper, but the usage is quite minimum, and as I said, so therefore the question of procuring a chopper from the state point of view, keeping our financial constraints in mind, is absolutely not at all feasible. MTC Shimet kanong thamai uba latip lang karkungor ularai ban ay ka jingkershan ya ke EC hapo ka jingelam ke NPP ha Khasi Hills Autonomous District Council uba karkungor ha bakren shakila patai kubor ulaong ba udap da ka jingkemen ba ke EC kalawan ra ka official resolution ha ka dor bartlang badang shen jongka Council ban kerpat ke sorkar pedeng lingba ke sorkar jila badshim kilat kilinti banwanra jingpen kalah Constitution Scheduled Tribes Order khat kandai spa sanpo kenang ban itho tangi kitrairi kum ki Scheduled Tribe ha Meghalaya. Basis ni perkasaan ya ke parti ni perkasaan ni ki issue mo kini issue orang tu sih ha floor house ha yang darba bagi orang mai dengan kisah checklist. Kisah checklist baru yang kita sambut. Mulai kato kalau ada official resolution orang isi. Di kato dia isu kepada pelakon ngadu ini
sistem belajar mau ngelawan itu rebutan kita rasa nak official resolution juga isi kita tangi support MDC ke UDP na nompo uba balaji rani ula kerpa ke isi hapok ke jengelam ke NPP ha Khasi Hills Autonomous District Council nakabenta ke jengmenjur ulat ke jelai ke Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill 2008 Haba crunch kinong thok kubor uba rani ula penpau ke jengso kemen baka council kala kentop ya keriti dustur kebadan hapadeng ki katu kat ni kinong song snong ka thain ribhoi bala tip kum karing bia lani ka shaw bhoi ha ke amendment bill ka bala menjur dangshen ha ka dor bartlang jong ka council la persang ban ai sibun ki jimut ha ka bayde bat kani ka isu ki jongi segerong ribhoi kum ki patba jong ka ribhoi ki jongi ki ba le ya kani ku kom shaw bhoi ha ka bau pa usu yo ya ki jai bendri ki bomge khasi u ai ki jai shaw pa ba kani ka bill ka bangi pas ta ka si ka jingthu jong ka hi ka long ba mbi na baro ki area ki beran hapo jong ka KJADC rekani ka kedusai tang na banta ki jai bendri ki jongi ki beran hapo ribhoi ka tamasa na thimei ba arsngi ke bala penlong hamadan waking jayau dangshen kala terwash ke nong wan ya ke jingkring berius pa jong ke jai benrio khasi ke bala pen ina me ke jinglong kerpang kiri tu dostor bat ke jinget jong ke jai benrio ke benta ba kongsan jong ke ni ke tamasa bala ai jingkershan da ketanat kam jongok kai perthai ke jela ke long ban kentiu bat ban pen ina me ke jingrius pa tenrai jong ke jai benrio Kandi kata masa kawan raru syakmat ke jengki imbiang jong ka lariti ki khasi. Ki jeng syat tenrai balaklet no. Kaput katem bat karwai ka siaw. Ki jeng kring bakongsan ha kasingi ba ar jong kata masa ka kentup ya ka jeng pen iriam tenrai bat ka jeng put item. Ka child-friendly Shillong ne kasi kala penlong ya ke annual children convention ka baar Hasin Anthony's College Shillong. Kum shibentaban kintiu ya ki hok bat ka he kasan jong ki khna. Ka jingelang kala sakhi ya ka jingi shimbenta jong kumba khat san tli ki khan ki child club dan ki Shillong baper. Ha ka jo ka por lai kran halor ki mad ba kong san kum ka hok ban he ban san. Ka jingi shimbenta jong ki khna. Ki kendon nya kali surok ka hok ban im bat ban yo ka jingeda haba ai jingkran ka jingelang kum ka kongsan ka chairperson ka Meghalaya State Commission of Child Rights ikong yamons im ila banjur halor ka jingdon kampan yada ya ki hok jong ki khna ka he kasan ka jaka babiang na ka benta jongki ka umbam umdi ba khoj basuba ka bam ka di bat ka puli puthi Ila ai mensiam ki khna ban yai peteng ha ka ban kren bat ban mi shakmat kumjo ban pun ku board lang ya ki weiru ban le kumjo in your beings, right? And the fact that we have these child rights club is a privilege because then you can participate, you can explore, you can develop your skills, your speaking skills, and most of all, you want to change the world, right? There's so many things that are bad. There are so many people who don't have rights, right? And so you're being vocal. Street speaking, which have helped us in many ways to give a message to everyone that we should not drive the cars fast, drink or dive, or taking drugs, taking tobacco in very young age, and we are now planning to go to Rang Mashnang and give a letter to build a speed breaker in our localities because many of them are very careless while driving and many accidents used to occur. I don't think there are much difficulties, but because sir and ma'am are very friendly from us, then we can tell about our problems and all. That is the main focus. That's why we are not afraid to tell them anything about it. And we are really grateful that we got them because they are very gentle and kind. Ka Tamasa Giant Hills Winter Music Festival
kelas dang ha kasien beningkong haya long menta kasngi da ka jing thmu ban pen inam ye ki rio don sab beper bat man rakhe ka larity jong kathan ya ka ni kata masala penlong da katanat kam jong kai perthai jong ka district haringkat ka jing snok ti lang bat ka ya long tourist village ka MLA ka sutna saipung ka kong Santa Mary Shalla ne kasngi ka lapli pat ba ya ka ni kata masa ka thong jong ka Giant Hills Winter Music Festival haringkat kapang Harmony across borders ka long ban kring ki pat ba ka art pu pra bat art kandai terik uno pra arjar art pulai hakini ki arsngi unong ruai bapau ka ribilan u Jason un sayudon bentalang hakini kata masa na lor ki wek ki ri don sap na shalong bat na keleng kri yung man ka gani ka chong ka yung pi kau toy ki pa pa ni ka gani gawa gani ka badan gani ki artist wan kaleng yung men ki lo ki jo ka mo posti ne oi le ko he ya un live men kon ki ti ko yung sen na unity gani ka program yung pi man ko success ko bi man ko ni ka ni chong yalong haba phasha ke jingile kai cricket ki kan thei menta kasngi ka India kala job ya ketos ban jet ban tiet ningkong persha ke Australia ha ke jingile kai ban ningkong na ki lai tli ki jingile kai ODI Hawan Kende Stadium Mumbai ka Jamima Rodrick bat Puja Vastakar kila kamai marsan phoran ha ka wai ke liang pat ka balaya rap ya ke India ban kamai arspa prapuar na ka benta pra wicket persha ke Australia ka Australia kadang kamai art pu praran ha ka jing hap no jong shi wicket ha kisan over menta pat ini pe ka jing long jaman ka sin nang shalong ka jing shit ka long khat pra pon lai degree celsius pat ka jing kriat ka long nyo pon r degree celsius ka jing ngam ka hau ka long rio pasau na ka shi spa min step an rio punyo na ka shi spa jan met ka sun bedeng kan rang ha shalong bat kat tu ka ni ki jaka pamarjan Shwaban poi shabu ko jang tup ko bol pe beng se sen ki mat pakong san Ti parlok da ki tu ki ko bol la poi shabu ko jang tup ko bol jing meta ka jan men hadu me de shem yang be pila shai ka singi ko blei pi baro